Jing im ngi long kum sla ding hat lo dala de hi ei ngim don bor yom per thei ngim chu la ya le ba ho ble ngim chu la ya ne ha ki jing du wai do ken mau yu trai man la ki por penden ha du ba wai ha ki jing e ma ro de ma u ba chu Israel ya ni de dang u ne he ma ya ha plen ki jing e but mo ban te nong ba ka ba he man ki san jam pu dem ha jing bai ban u la yo jom da bor utrai ha ki jing du